Ki jingdombor da ka thma jong ka Israel pyrshah ïa ki erang ka Hamas ha Gaza, Palestine, ym tang ba la shah pynïap ïa ki erang, ki riewpaidbah, naduh ki heprit ki tymmen, hynrei ki kai phot na kane ka jaka, lyngba ki lad pathai khubor ki la ïathuh ba ki nonglum khubor ruh ki la kylla long lang ki langkñia ha kane ka jingïaleh. Ka kynhun ban ïada ïa ki para nonglum khubor hapoh kane ka jaka ki la pynpaw ba ka jingdon jong ki nongthoh khubor kiba la ïap ha ki jingshah thombor jong ka Israel ha Gaza Strip naduh ka 7 tarik u Risaw 2023 ka la kiew sha ka 188 ngut, ong ka ophis treikam jong ki lad pathai khubor ha katei ka jaka ba la shah khang pyrshah mynha ka sngi Saitjaiñ, ka lad pathai khubor kaba la tip ka Anadolu. Ki shipai Israel ki la ïoh pynïap biang ha ka sngi Saitjaiñ ïa ar ngut ki nongthoh khubor ha ka nongbah Gaza. Sa ar ngut kiba la shah thombor kham mynshuwa la ithuh da ki bor synshar, la ong ka ophis jong ki lad pathai khubor ha ka kyrwoh. U Al Zara Abu Sukhel bad u Ahmed Abu Sukhel, kiba trei ha ka News Media Network, ki la ïap ha ka sngi Saitjaiñ ha ka jinghiar thma liengsuiñ jong ka Israel, kaba la thmu ïa kawei ka skul kaba ai jaka rieh ïa ki briew kiba la sah phetwir ha ka nongbah Gaza. Ki ar ngut kiwei pat ki dei kiba la tip kyrteng kum u Mustafa Bahar bad Abdul Rahman Bahar, kiba trei ha ka tnat pathai khubor ka Ajal Palestine. U Mustafa uba dei u nongthoh khubor u la shah pynïap ha ka 30 tarik u Lber hajan ka Kuwait Roundabout, kaba don shaphang shathie ka nongbah Gaza. Katba u Abdul Rahman uba dei u nongring dur u la shah pynïap ha ka 6 tarik u Risaw 2024 ha ka dong Al Karama kaba don shaphang shathie lam mihngi jong ka nongbah Gaza. Ka ophis jong ki lad pathai khubor ka la pynrem jur ïa ka jingshah thombor jong ki nongthoh khubor jong ka Palestine da kaba shim ïa ka jingkitkhlieh kaba pura ïa ka Israel. Ka la kyntu ïa ki ri ka pyrthei ban pynbor ïa ka Israel ban sangeh noh ïa ka jingpynïap ïa ki nongthoh khubor. Ki nongthoh khubor ha Gaza ki la ïakynduh ïa ki jingma kiba khraw khamtam haba ki pyrshang ban thoh bad lum khubor ïa ka jingïakynad kynthup ïa ka jingshah thombor liengsuiñ jong ka Israel kiba pynjot ka jingkyrduh bam, ka jingshah pynkynriah jaka jong ki nongshong shnong bad ka jingpynjot ïa ki jingtei. Katkum ka jingong jong ka komiti ban ïada ki nongthoh khubor kaba don ha US, ka thma jong ka Israel ha ka Gaza ka la pynïap kham bun ki nongthoh khubor ha une u snem uba la dep ban ïa kiwei pat ki jingïaleh ha kine ki 30 snem kiba la dep.